te ar te yo lai te yo hadin ke tu ka jingja ya uraja ragu panci ka jing sap penyap jong u ha kurim ka jong u ka dei ka jing sap penyap ka bala plan ba kat kum ka jing lap ki pulet bar hadu kini si mentai la long prangut ki bai don ketilang ha kane ka jing penyap uraja hang ne ha sora te la banong ba ka jing ai sai ka ban kong tam banong ban yo ban lap ya kini ki baja ha ka to por ka dei na mata ka jing arab jong iba albert pede de guide iba yalam ya kiti arngot si couple ha ka to por bat hadin jong tu hi lam nong ba albert pede la dei wei na ki ba don benta hadu kata banong ban arab ya ki pulet ban ai sai pulet ka ba dei ba to ka kes te henry ke ka bangiyo jing tip menta ka long ba iba albert ki ya kandu jing ha ka wai ka liang namar ba ila yathu yang i shwa bangin ya penring ya kene ka video menta yathu bai ong ba ila pep no ya kene ka kam ban let tourist guide namar isngau tien imsngau singan chu kata ka let kawan jong la jong bar ha ka ju ka poru ka jing wan jong ki media ki ba per ban ong ban interview i ban kali i nakapor kala penlong i ban songnya kata ka mi ka let kawan te henry mentaski kwa banyak kenduk kerpang bat ni aku front media banyak tu ya ka ka bai sngau bat ka ka jing kwa ka jong i ha ka ne por bat ka jing kerpat ka jong iru na mentaki kiwi ki media bat kiwi ki patba ki ba nakapor ki lese ki wan ban kali ti ba albert ya ka to ka jing ja ba albert ko le sibo ne kapor jong pi mentasi ka jimut ka jong pi mentasi ka dei gomno phila mani tho mo ka ka ba panlong i pi ban ong ba phila thaj ban mi chabar sarum sanang ru bat ka ba panlong i pi ban ong ba khimlet bala shu menta ha to ka torres guide ka ba panlong i pi ba penting se phila mani tho khamnya hangi cái jing ong jong ba ong mam lek tourist hu namar nga sngo ko bam sefu ila diru ban lek tourist biang namar ngam tipat ibreu ko ba kono kinwan ki banapar ngam itu dai eno ru aso iri na yeng ru ban ong ban mi ban lek bu tourist biang kham lek chu re mentaru ong ban lek belaru ka kham jinjar yang namar lak ngalak slem bangala yu sai lek gaj be nya mentapat nga kham lek gaj chu ka belaru kham stom yang kham jinjari ta kada nadu tu kapor ba balap harin tu ka jengja jong ka to ka kes ndai phidang lek tre ne phila sange be nadu kapor hadu menta nga kham lek tre chu re nadu ti por hadu menta kham lek tre na ke ikada ba tiap yang balik kidon ki ladon gini jingja ba pelang pi bantu namar ngam snow safe shu la de ban ong ban ka biang ru ken namar ngai la de ru ngam itu ki bre ku bar ki wan ba kumno namar na ying jong ki ru ki dei ki baru spa yo ki le kumni kum tai ru ngam tip namar bun mentang lai i social media yo kem gidon bat pistol ke nga so area la de ru ban ong ban ka biang ta tapi tri kami pada mentah te ngak nadu baje kan ini dengan khamlet tre shu re khamlet tre namar ka kham jenjare nga namar mensuar la kham sami ngalai kan ini ga balik bu toris nadu arajar khat phara khan nyo khat phram ta te hadu mentah hadu ini si kiba makane te ngadang lek bu toris be man kapor nga lek bu toris be mentah pat nga khamlet shu re amrang sus ire la de bang kita ki ngasngo pila da biot ho pila don kon kiti dai kanang pi don ho ngala don kon arngun ho te ilok ile ilok syong hi te tre da ma pi moroi ho tre te ka ba mata ba pimle bala so ma pi ele no la shulong ma shwi bam de ka tu ba la de bala lom shwi bam no da ka tu la de bala shwa ki ha ya pi namar ba la long ko muwe ba ong long badan mentalang kan kes ma ban aksai ki pulik ke te kadon ka to ka jingkan banana ka sarkar ba om ban ajing rap khasan aja ya borok segi balaya don benta nadu ki pulit nadu ki bawan harap ban let wat ya ka mat jong raja atau po kilayo ya kata senam mar khasan aja nganget piru kilayo ya kata katu layo tambah patrung ya pisah ngate nakaturu ngiyot nde ba ong ban ba ngiyot tang bangi lewat ya ka yu senam
baru operasional be lek lang ru ki yo ni yo Hoi. mama kasan hoi te ke ka jingkwa jong pi pada ka jingko ajunga bande man ong magat patrit amo hagi bahalor mo ban pe lem yanga namar ba mentang la sem jenjar sisa bang ban kabelar ngam yo shu namar ngladon laki kun kiti ban ya bam da la sai la si ngam no so nang ong shu ngam nang perkat shu mentang la so ka jingko slide te nang batai shu te long as mutu ya kata ba yang pi ma banyang serum seneng hawat kadon ka jing seir namar ba pila mi aki khabar ba pe mendai tangkin local media national media ru te kador ka jong pi kala apa sto ndai te nga smutu ya kata ba pi ong yo le se kidon ki babu shun ya pi namar ba dei ma pi ba peni lenti ki pulet ru te yo le se kidon babu shun ngasu ya kata tenrei kabang akwa ban smutu kalong ba hadu kat no te pidon kita kajing seir long ban yang le se ban trei biang hadu kat no pidon ta kajing seir namar ba ban ong ya kata hasnong la jong hi ajakala jong hi ne kumnon na dei ka sinong lajong ru nawan ki bri ke banabar pat namar hatu let nalik gai ru gadei ka khlau sudah hatu kan le station ngriat ru de je balik kumne kum tai ru anlek kumno ken da ngalek kai arngut ru ngamsu imsure ngalek kai arngut ru dayo praspa marsaus pa hab ya samlang te long ngam imsure bisa yo praspa saya yo amchuan ya si praspa saja ram tai lebih terus Siti sama olah kiat mentah ba long kumtu hibun terus bawa kia dan ni turis tebewan tambang ngam na dan makna bawan tu ngam julek yang pun masyong baik hing kidon ki turis ki ba wana bar teng puan sini sora ru teng ki ya keren yang ki itu ngalas tu baru kila la itulut yang ki dei ki banabar ru na teng lawan sora sini wan dan kam turu ki la ya keren yang ba pidei ma pi ngaman si ngoho oi ba la pau sosial media demo tadi nak kata kada pi wan rai ta kajing tim ya banamar pakila itu gibre ada itu te kirai kumno ta pi mut le kumno pi la don em kata ka jing karpat seno ki bor bahlor se banong ban yarap da kumni konte la don ni ngala don ni ki kot ban ai bahalor ban karpat ban ong ban sai sa labun ai ba pol ba pastun eru hakan sti pichok no pi ke ga jing kwa jing pi long man ni kerpat ban yarap tang kakam sarkar barit bariaru taman im jakpo mo nama along pi kwa menta ban yo ta kakam ga babiang dei shu ta mantre ne dei shu tre ka jing pi ke jong pi la ban tu ka jing puli jonga lapas kelas 7 kelas I kelas I ngalale si teng stem tu pep no ba te pila pa kita kisti ba pol la hai biang aba pustun person ka don em ka respond ka don em ka reply ada mentat dan reply te ling ba kan ni long ka jingkwa ka jong pi ban ong ban ya karan ban ni mata siru ka long ban pen pau ban pau ya kata kan long ban pek mat lem ke to pen sai kin ke kat kum ka jing ya kendu jong pi pen sai ba ke ba pi ya kendu bat ke jingkwa nan ong pi la dap kran aswa andre kam pen sai ong pensai mo ong so nga karpat fit mo ban ong ban sofa ban yarap lem kade ban safety yang aru so jenjari kabal kam gaban bala ru namar labun snem tu ke ngalik kai mentapat kan lek shu ong jenjari ya yeng sem ro ong subam nak bisa berim tangkat nohi kata ru tangkat so tangkat nohi lalut hayeng ki prislon nem pi ban lek biang ban lek gai biang email di ong bam email ong yang aru nga ong ya iru ma ba ngam save shu ela di ban nek kai biang tana yeng prislon ya ma sosalia adu ko to por ba ja am to de adu menta ada sukhen ajan sibana te ajan sibana menta baro shushong shushong dan kam matam te filap sang banong ban train wi kam lan hatu gai namar ka sinong jungi ka barit mo kam ka bala ka kitnong ru ka kham duna namar ta ba de ka sinong ka barit ya bala ki brir ki ya bala to
ngasu ke e ka ba pi kwa ke e ka ba pi angnot kuma kan kapor bat ngasu hu ru ya ke e ka ba pi kandu khamtam namar ba pi la ami perthai gutu la i gibre te hawat tamba kane ka khobor kalong kum ka khobor na kaliang kasur jong i ba albert pede ke e ka ba i kwa ban pen pau hakane kapor tanganget ba lengba kane khobor kan poi saki bor bahalor lada pi i kane khobor le se kandon kata kan mensim ka jing ngau banno ka jing rap lem namitai ba albert ha ka be dei bat ka kam ka jam ka jong i bat namar ba kumbai la pen pau sisa ka don kata ka jing ir hala ka jing syam jong breu ngimla bantip hadu katno hanrei kumba pila batai ba albert te ngangit ka don sisa hei kata ka jing tieng ka jing ir te le se ba albert ngarung ka su kan ngasu ket bok terbang pi ba ha lengba kan ke jing keren le se nang ni khmat lada ki don ki bor ba halor ki bayo i kan ke video le se kin don ki ban no jing arab pi ha ki kam ki jam ki ba fitre kublai sibon ya kapor ka jong pi a ba ngi matasi ket bok terbang pi ba albot kublai sibon ki pa ba ki ba pet ya ka channel jong for from media ngade me ban care khamandai